Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an Ngidon hang ni hapo ka muda complex market ringkat bat I ba John ning do iba baro ngi itu bhai I te nga kwa ba iba John kan diat in itu yala dia. Tengah dei John Kennedy lingdo nang lan te hang juk apor ngade ru advisor jong kedukan GNC store kabadon hapo Mokhar Shillong te kabelong specialize ru ya ki tip sentiu ceramic Hiba fila host ya ka program advance Christmas kabla pelong hang ni hapo muda shopping complex nongpo te ka jing snow jung phi haba pio ya ka platform kom u host ha ka sni. ningkong siap klemla klemdai kongu kadem yo blay trai kendan namar bangan yo ya ka lat bangan host lania bangan penyat ya ka program kadai hau benai Agust ningkong do hau benai Agust te kebaar pendapat kadai hau benai Oktober te menta pendapat kani kadai kalau sien kebalai ke bangayo ban penyat lania bangan nyarap kumuta host yakni ka karnival kabadon hapo muda kompleks nongpo bat kumjuru ngasyem yakni kalat ka kabu bangan ong pi baro ipat ba baro lightly ki karnival kilong big boom kilong ka ba sultanat bat ka ba syongkia bat ka isyongkun Ka jing kren ka jing iba John ba kata ka jing rakhi ka advance Christmas ha gani ka jaka kala long ka pasnotenat bar ka badap da ka jing kemen tela kumba ka nus nem iba John ka ba pila julet ban host ki program ki ba pher kham tam ha gani ka ayom Christmas hadu menta ka sngi pila abni thu ka notli thare ki program ki pila yo ban host nat kita ka dei ka jingkeli te kumman syatu no pi ngangam padai to brio boong no professional host Henry ke bang le lani ke bang ngalet ngalong bet ke bang ngalet kalong bet nado kamensiam ke bang ngalet ban host te ke beringkong do ke bang host kadai haka program jong ke grow together ka program jong ka grow together hang te hapo all sin Mokhar te kumta ter te kalong lakum no shisnam ti hadien jong ka shisnam ngayo ya ka jing itu na kaliang ka DC office nongpo bakin khot yang bangan piarap yaki bangan pen promote lem ya kene kam yo muda kompleks namar katong jong kene ka karnival hapo nongpo nadu benai Agust hado menta kadai nak menta ban pen itu pat ba syaki ya kene ka muda kompleks namar ba bro kidon kam kumno bakin yang halak jong ki kijat lingba ka jingdon jong kene ka dukan hapo muda kompleks nongpo nga kwa ban kali fi sa kaway pagajing kali kay ka kubor Christmas ka bapi kwa ban ay syaki pat ba limba kini kasnem arhajar apsan ba John nga don skani kaway ka jingkali na kabenta jongpi nado balalong bala pelong ikani ka carnival hangni hapo nongpo kay ka ba fiyo I ba kadon ka jingkala kajingkali kalong kabasotanat kaway harian kaway te kay ka bangayo I mga kumuhos lani kumutaw advisor jong ka GNC store te nadu benai Agust habang awan hang ni bangan host yakni ka carnival te kay ka bangayo snow nakini ki basyong dukan hang ni kia thu kiong bajon nadu bawan kani ka carnival kalong sisa ka jingkala ka bapher namar babun hi menta kilasdang banya simkia halor kumno ban syong ya hag dukan hang ni hapo muda kompleks bat hadien sau benai Oktober habang awan hang turu ngayo ka plus point ka ba kibriyo ki thu ba ka plus point kam dei nam ta jonga ka plus point ka dei nak menta ki pat ba jong ki nong song snong jong ka nong po te ki don na preng ki blawan join ban shimta hakin ka karnival kila shim snon yak takarai bakin shim yak permanent stall lani ka permanent shop hang ni hapo muda kompleks te kamut kata kadai ka jingkala kelis koi ka jingkli pi hatu pisngo kumno ha ka jingpin kop buram ya kito kinong pun khut ya kane ka muda hangni but kumjuru ka jingya trailang ka jong EMLE jong kane ka Ribhoi district but kumjuru lingkat keyboard district ke ka ba phi pisno kabapa ngan ong pi kalong ka jing sultanat bat ka jing sokumen namar berbor hi ngiju khamklet ya kiba
yarap ya kakam. Te haba kiyo apa dapat ya kene ka rensan la ni kata ka boong no kata ka award la ni ka kusnam. Lingba ka jongki ba kene ka muda kompleks la ni kini ki surok ki marjan bat kene ka muda kompleks. Ka khut ka suba. Kadai lingba jono, kadai lingba jong kini ki kan riu ngut ki bay yarap bansar ban pun khut. Tada klem ki kemut ke muda kompleks kalong ke i bai jabo bat ke bai jaklia tengai ngai publi ya UMLA jong kene ka than ribhoi bat kumjur khamtam jong ka nongpo bat kumjuru ya ka district administrative namar kila sim khia halor jong kene kumno ban pen itu yaki baki long kita kinong simti halor ke jing pun khut ya ka jaklia ano ya ka jaklia bet kuman chu ong no kublai shibun